ki Parabangeit bait bat ki parlo ki bait ki ba khmi bat ki bayo Sngi Jinghikai lingba ka ni YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh ngai U Blei phi baroh ha ka kerteng ka koridor tam ka jong utrai bat unong penim jong hi Jesus Christ ngila poi menta sha ka Bynta Ba Saw part 4 jong ka ni Jinghikai shaphangi Sngi Kiba Khatduh haka part 1, 2 and 3 ngila dep ni keren shaphang ke jingyap jong ki breu ke jingrong no lani ka rapture bat ka kordit ba lani ka great tribulation hakani ka part 4 ka jong iminta pat ngin khmi ya ka jingwan arsin jong tra Jesus Christ ba de ka thma ka ba khaddo persha yu syaitan ka part 5 kan long shaphang ka jingmi pat jong ki bamnget bayap bat ka jing bishar khaddo yaki bat roi ka bneng batmai ka khindo batmai ka Jerusalem batmai ka jingwan arsin u Jesus Christ ka jingwan arsin ka dega doctrine lani ka Jinghikai shongton rai jong ka balang kristan ha ka jingwan baningkong u Jisu lawan ku mukhunlung u bas ngauret u balakha ha ka semkulai henry ha ka jingwan arsin jong Jesus Christ unwan ha ka buram kumusiem jong ka perthai baroh hadin bau Jisu ulami pat bat hakatahi ka sngi ka bola kiu no nagani ka perthai sate shabneng kilawan pau ki angel haki senran ki jong Jisu bat kila penbena kumne kaya jingpuli kalong bakham jrong ka kerpat phin yesha ki kam ki apostol nong baneng kong ga khot khandai do khatwei andaw la ya thu ikini ki ai ru u Jisu habaki dang ye khmi ki senran la shimno ya u shajrong la rong no ya u shajrong barulo o ula pediang no ya u bat kim yo isu ya u te habaki dang ya khmi shan shabneng kat bau dang kiu hakmi arngut ki rangba kini gidi ki angel kilayawan yeng hajan jongki hagi janku bali ki bala ongru ko rangba Galilea balai bapiyang khamit shabneng uniu Jisu yau bala shimno shajrong na phi shabneng unwan haka ju karukom kumba philayu iya o baulet shabneng unwan haka ju karukom kumba philayu iya o baulakiu shate shabneng kani kani ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ ba unwan ban yu kejat hakani ka perthai ki jingruai jongiru ki sakhi kani ka jingruai ka ba shispa iwei ka khot ka baningkong ka ongkum ne ha khumi u wan haulo o menta kentiu nam ya u la tho ya ka ka sangti ha ka sengkai la tho ru hallelujah ale ale nong pen im but pinsiyo iba ka nong rim jongani ka jingruai ka de ka kitab jingpen pau ka lenong ka ba khat khandai hang ni ngi de ben pensai ba ka jingwan arsin jong Jesus Christ kam dei ka ju bat ka jingrong no ka bamut ka second coming kaya appear na ka rapture kaya ka jing appear hapadeng ka jingwan arsin u Jesus Christ bat ka jingrong no yaki banget kidon sautli ki let's say kidon khambun ringan kedo hang ni sautli bat pinsei iru haki screen ki jong pi ka jingrong no u Jisu un pau kil o sun beneng banwan shaw ki banget ba em bat banget bayap shabneng ka jingwan arsin u Jisu un wan yu kejat haloru lum ki olip barun yaine haperthai bansen shareka ka jingrong no kan ja shua ka kordit ba ka jingwan arsin kan ja hadin jong ka kordit ba ka jingrong no kan ja kumni hakan nu ka por ka jingwan arsin kan saja hakabakut jong ka jingsen sha jong berat klau ka jingrong no kalong bau Jisu un pelat im yaki banget nagi jing jenjar ka jingwan arsin kalong bau Jisu un wan ban bishare ka perthai bat yu syaitan bat yu merat klau bat yu nong itu lupa lamler laya tu lupa shpang ka jingwan jong u Mesaya hakaburam nadu ka testament ka barim ban supan syai Parabangeit bait ka testament ka barim kaya tu shapang ar kirukom wan jong Mesaya ka way karukom wan haka jing sngo rit but wan ru
kumu balakha naga thai sati ka weipat ka jing batai ya ka jingwan jong u ha ka buromba bakraw ha ka kitab usakraya ka lenong ka bakhat saw ngiu i ya kata ka jingwan jong tau mesaya ha ka buromba bakraw ngan puli ki khot lai bat saw bat kendai ngakerpat pin yaisha ka jing puli ka ban kham jrong nda kum tau try un mi bat un yale kita ki jat ben riu kum bolele ha kata ka sngi ka jing le thma dia kata ka sngi ki kejat jong u kin yeng halor ulum olip u jisu un sawan ban yuk kejat halor ulum olip ha ka jingwan arsin ka jong u kata ka di ka jing kmi lenti ka jongi ubah persya ka Jerusalem syapang mi ngi bad ulum olip un kat na pedeng jong u syapang mi ngi bad syapang sep ngi te kan don ka them ka bakraw te siliang ulum kan kenria syapang syati bad siliang syapang syate ndau jisu wan ban yuk kejat halor jong ulum olip ha ka jingwan arsin utau ulum olip un kat arliang bad utrai un long us iem halor ka kendau baroh ha kata ka sngi utrai un long uwei bat ka kerteng jong u kawei la thoru syapang ga jingwan arsin ha ka rukom jaga jingkyrkhu lupa ka bak hamshai ha ka kitab jing pen pau lenong khat kendai ki de khot khatwei hadu arpuwei ngan puli khatwei khat ar bat khat san khat riu bat ngalayu i ka beneng bala pli bara khmi ka kulai bali bad yau tau ba shong halor jongka la khot uba yaine bad uba shisha bad haka hok ubishar bad uyele thma tiki khmat jong u kilong kum ka thli ka ding bar halor ka khli jong u don ki pansngat shibon udonru ka kerteng bala tho yakaba unu unoru umito nreitang mauhi bad naga shintur jong u kan mi no ka wat lambanep bad da kata un sho ki kinja ban riu ka jingele ka jong jisu ye ki nongshun jo hagane ka perthai kam dei dau sum lani da ka wat kam dei dau khnam bad karenti henre kan long da ka ktien ka jong u shisen kren bad la pen kelon kram ya kita ki nongshun baroh tiun sensyar ye ki do ding sensyar nar badun yu rot ye ka jing teliat umso ka jing shla ka jong ka jing bitaru blei badon bor baro bad udon halor ka jankop bad halor ka lebong jong u ka kerteng balatho us em kis em bad utrai kitrai namar katangi so tho shai kedar baga jingwan arsin kalai pher bak lebak na ka jing rongno haga jingrong no un pau hangtai kilo sun beneng ba pernai un wan shau ye ki banget ba em bat ki banget ba yap re haga jingwan arsin un wan ban yu kejat halor ulum olip bar un sensyar ya ka ni ka perthai baro haka pam sandi ngiken ma bau jisu shong hau khun kada uwan daga jing ngaurit uwan ban khot digi briu ban kelaka bamut henre haka jingwan arsin un shong haka kulait ma ban bishar ka perthai baro bat ban penshitam yaki breu bomman kadon gani ka jingruai ka bakran syapang gani ka jingruai shispa henriu ka khot ka benengkong bat ka baar ki ong kumne ling balo ba per ki sun jisun wan hiar na beneng ban pendep kular belapen pau shwa ba un kiu shaneng ringkat lembat pat ba angel hajan kup li bathaba da jing sawa jong keturoi jingwan kumus im penbena kibor beneng barok kin kinyu hajing wan arsin utrai kani kamde ke jingrong no henre ke jingwan arsin utrai namar da bor buram bakraw sasisin pat unwan pai ki jat ben riu kin ya lumlang nagis aul air ka perthai nongkam sniu kin lenyar lempat jing lanot yaki kadai badde ka ni ka por artat bangin i ka jing job yo merat klaw yo nong yo thu lupa lamler bat ya u yak jakor haga jingwan arsin umrat klaw un persang benile persya un persang ban lumi kita ki sipai ki jong u henre unumla ban yele thma unumla ban job yu khun lang brot jing pen pau khat nyo lenong ga khat ka khat saw
Don kiba perkhat bagan don kat maba bakrau hapdeng ujisu bat kisipai jaga beneng bat rat klau bat kisipai jaga pertai kamlong kumta parabangeit bait kat ma kalong tang hapdeng kiba ya rengkat bor lani kiba jan ya rengkat bor mla bari nujor ya ka bor ka jong ujisu u mesaya u jongi bat ka bor jong tong rat klau u badai tang u jing thau u batalot umrat klau umlong yakmat jong Jisu baru Jisu un sabret ya uta umrat klau bat ya unong ya thu lupa lamler haka pung gading haka ban sapensitom yaki jiunom la jiunom ngan puli lenong khat khandai ki khot khat khandai arpo bat ngalayo i kabomut uyoknis ubatho ke kitab jingpen pau ulayo i Yau tau merat klau, badi kita kisiem juga kendo, bad ya kita kipat ya pom jongki, kibalaya senglang bani elek thma yau tau basong halor kata kakulai, bad yau tau pat ya pom jong u, tiala kem yau tau merat klau, bad lembat uru yau tau nong yau tu lupa balam ler, ubalale kita kidak kala hakmat jong u. Dak kabaulah syukur ya kita kibala pediang ya kata kadak utau merat klau badi kita kibala ya mani dem ya kata kadur jong u ya kini baroh ar kabomut ya merat klau badi nong itu lupa balam ler labret imken syakata kapung gading ya kabatang dau kendok ya yak jakorpat en sabret haka liulong baklem trai hakabaan set ya u shi hajar snem ngan puli ka niru kalendong ka arpo kidukhat iwei hado lai bat ngalayu i yo angel ubawan hiar na beneng ubadon utau shabi kata ka liulong baklem trai ka bottomless pit haka ktien pareng baru kenjri bakraw ka kti jong u baru lakem yo tau yak jakor yo tau beseng betemen ubolong uksud baru soitan hang ni kimi lot ki kerteng jong u barulah kom ya u shiajar snem barulah bread ya u syakata ka liulong baklem trai ka abisos hakatan rai Greek bottomless pit barulah set ya ka barulah shon sharp ya ka halor jong u kenang ba om yo syukur su ya ki kenja benriu tat endala pendep ya kata ka shiajar snem balai ban set ya uniu soitan tang shiajar snem balai ban sapelat biang ya u ngin sekren ya kata sa shipang ken mau bau yak jakor leniu soitan ude umensim kat bau merat klau baru nong ya thu lupa lam ler pat kidai ki briu ki balong met bat mensim yakini la bishar khadduh bat la bread eki ya kapung gading kat bau yak jakor leniu soitan pat udang sakut hakata ka liulong baklem trai mentai kini ki lai ki bor jingdum la wengno nagani ka pertai baru Jisu unsa senshar nagani ka pertai lingba kata ka millennium ka jing senshar ka basia jar snem kani ka kentin millennium kawan ka tenrai latin ka bamut sia jar snem ha ka jing penan kam kristan ka thawi ka jing senshar ha ka suk ka san ka bit ka biang ka paho pahai hapo u Jisu Kris uban long trai halor baroh kani ka shiajar snem jong jingsuk ni puli ha kalendong arpo ka khot saw do nriu bat ngalai i ki khet bat don ki bala shong halor jong ki bat la ai jing bishara ki bat ngalai i ki mensiem jong kita ki bala krai kli naga benta kata ka jing pla yo Jisu bat naga benta ka Ktien U Blei bajar ki bam shimla yamani dem yu tau merat klau lemne ka dur jong u bat kim shimla pediang ya kata ka dak halor shalang mat jong ki bat halor ki kti jong ki ti kila imbat kila senshar lembadu Kris shiajar snem ki martar ki bayap lingba kata ka jing senshar jong merat klau kila mipat bat kila senshar lembadu Kris Henry kita ki basa na kita ki bayap kim shimla impat tat ndala pendep ya kata ka shiajar snem kani kalau ka jing mipat ka beningkong ka jing mipat syaka buram ubasuk berba khut ubadon kabenta hakata ka jingmi pat ka benengkong halor kini kata ka jingyap ka baar kamdon borsho henry kin long ki lindo jong U Blei bat jong U Kris bat kini senshar lembat u shi hajar snem
U sekarayaru lenong ba khat saw ki de khot riu hadu khadwei u ya thu ba u mesaya un sanshare ka perthaya ka jing suk bar ka jing biang naga benta gijat ben riu ka perthai baro kanum don shu ka jingele kanum don shu ka jing shrut henry kan don ka jing suk balai bau jisu don kamban wan sanshar ya ka ni ka perthai hatu kam biang mo bau sanshar nang te na beneng Ujisu day ban wan ban sanshare ka perthai kanang bon pendep ya baroh ki jingkular haka testament ka barim unwan ban pendep ya baroh ki jingatu lupa syapang mesaya haka testament ka barim kidon shibun ki jingkular bat ki jingatu lupa haka testament ka barim naga benta ki Israel ya kiba 4 pendep haduk menta kinum la ban susa kum tu henry ujisu unsa pendep ye kita haka millennium kum ganuksa ngi pule haka kitab Genesis lenong ba khatsan ki de khat pradu atpuai baki Israel kin yo sanshar ka kendo nadu ka wa Egypt hadu ka wa Euphrates ya ka ba 4 pendep hadu menta ya kata unsa pendep ha kata ka millennium ka syajar snem bat menta ngipoi syakani ka benta jongka jingmi pat jongki banget ki basyak penyap hau merat klau ngala pule menne kumno kito ki martar ki balayap ki la mi pat bat ka jingmi pat jongki kalau ka jingmi pat ka banengkong ka jingmi pat ka balam she ka jing im bam jukut ha ka bakin yo ban sanshar lem baru Jesus Christ ha ka burom ka jongu kin long ki lengdo bat kin long ki nong sanshar lem batu kita kibala yaine scam hapadeng ki jing ki bakile kendo kidi kita kiban salong ki nongbut ki bahajan chong Jesus Christ ngipoi syaka mat kabasan kathma ka bakhaddu persya yo soitan katkum ke kitab jing pen paulo nong arpho ke dekat nyau do shipau hakaba kut jong sia jar snem en pelat you soitan nakata ka liulong baklem try bat un let mi no ban syukuri kita ki kenja ban riu ki bah kita ki saudong ke pertai yau gog bat yau magog ban penia senglang ya ki syakata kathma ka jing kenjong ki kalong ku musyap ke duriau jing pen pau arpho nong ka dekat ke bapra lingba kita ki sia jar snem ki briu kilaya kharoi bat kilaya manbun bat kilaya dap ya kani ka pertai baro watla kita ki briu kila maka jing suk bat ka jing dap pura ka millennium penban marsen yo Allah ki yeng ban yele persya yo jisu kani ka penpau yo thning ka jinglong bamman ha ki briu bakim don ka mensim ka jing songo henry ki yeng ban yele persya yo tau bala sanshare ki haka hok bat ka jing shisha u soitan wala penki ru yo gog bat yo magog u gog baru magog ngi pule haka kitab Ezekiel lenong laipu pra bat laipu kendai bat kini kilong kinong shon jagi Israel nado ki por menshua bat hadu ki Sngi Kiba Khatduh kinong bur usoitan kintur persya ya ujisu bat ya ki bahaka liang jong u jing pen pau arpol nong ga dekat ka bakendai bat kilele kiu halor ka pengkiang ka kendo bat kile ker tawer ya ka jaka shong dara kita kiriu khut bat ya katakan nongba ya kabalait tiga ding kalawan hiar na U Blei na beneng bat kala bamdu yaki ki Parabangeit bait ngalaong menne bagat ma kala ban long tangha pedeng ki baya rengkat bor mla bani nujor ya ka bor ka jong U Blei bat jong Messiah jong u bat ka bor jong soitan bat ki nongbo jong u ha kata ka jiale kalawan hap ka ding na beneng kala bamdu ya kita baroh ki badana ka liang persya bat kata kolong ka bakut jong usoitan bat ka bakut jong kita ki nongbut jong u kani ken ka digatma ka bakhaddu kalong ru ka jingkut jong ka pop ka jingkut jong ka jing sniu ha kani ka perthai usoitan yau bala tepu mu yak jakor ula sya bret sya kata ka pung ka ding ka bathang du bakhor bat du kendok hakabadon uta umrat klau baru nongai tu lupa lamler bat kata kalong ka jingkut joga jing bamman baro kani ka dika benta ka bakut jong ka millennium bat ka dika bakut artat jong ki jing sni baro ha kani ka perthai ngin se beteng ya kani ka jinghikai hakawai pat kapor
haka part 5 haka bangine keren syapang ka jingmi part jong ki bamngeit bayap bat ka jing bishar khatduh yake bat ngin se keren ru ya ka ban pen kemeningi ka beneng bathamai ka kendau bathamai bat ka Jerusalem bathamai U Blei Un kyrkhu ngilang baroh na ka benta ka buram ka jong U Blei. Amen.